Eucharist Bakowe. Ko himen ko para bayi ha utrai Jesu Christ. Ka gospel mindagasngi kahikai yangi shapanga jinkar dor janga jingit ublay. Baro ka ain janga Moses ka kadau but kahikai yangi ban eat ya ublay. Omde eat malumala hendre eat ya utrai na do ka donut. Na do ka mensiam, na do ka jingmul. But nga kata ka mul, ubole ulok uba pura haga jingim jongi tagi bariyo, kiba budiyawo. But niyos no, katok katnong ki piracy, but ki sadusi kila wansyaw Jesu. Ki don tangkawe ka jingmul, bandriam yaw Jesu da ka jingkele jongi. Henry Jesu pan ula job yaki ujisu ula la ban kata ya ka jingim chonki nanges kem yenda kila yosno ya ka jingi kai jong jisu bu na padeng jongi lese kila kala long ki bajana ban kila stang ban pepang ya ka jing kardor jong ka hukum ka jong bale ha ka jingim ye dia utrayu bale jompi ye ya ki marjan mar pa jompi ko himen ko para kane kalong ka jini kai ba kongsan jong ka jinim jongi jong ka jinim ka ba mangi ka bangi ong ya la de ni long ki kristan ni long ki catholic ni de ban bud ya kane ka jini kai ha ka jini bale ka perte ka ya kundu bon ki jinge bale ka don bon ki jingya pai ki jingjot ki jingya umsnam ke jim bishni ke jim betar ke jingdom deina marba bun gibriu kimpat shem kimpat lap ya kane ka jingi kai jong Jesu ka jingi lese kila shem henry kim shim la pentre kam ya kane ka jingi kai ha ka jingi ka chonki deina marka ne ka daw bun ki jinge ka bang ya kando ngin painok india shaga jimpule bening kong mendagasmi naka kitab Ruth kawe ka kende Moabai kane ka kende kamde ka Ju Henry kala kerlalom ka ime I jongu David ka Ruth ka kerlalom ka ime I jongu David ubele ulong ubakara ubele ulle yaki ke baro kabangim la ban syampa padhagano kadu karut kakelalong ime I jamu sim dabi nama niosngo haga jimpule mendagasni bagarut kala ong haga kiao jonga ngan bud yapi katchaba bile ngan shong katsaba pilay shong kibriyo jompi kilong kibriyo jonga uble jompi ulong uble jonga uble jompi ulong uble jonga kibriyo jompi kilong kibriyo jonga kabamut kaya kabang yui hanne kayi dia uble na do kadonu kalayi dia uble da kamensiam jonga kala id ya uble daga jimut joga kala id ya ki parabrio kumba ya ladehi kala id ya ka hukum jogo bale kala bod bad kala snauto shai ya ka hukum jogo bale kala shinkat nosnem bad ka Naomi kala shong tang shiposnem hapo shiposnem kane ka Ruth kala long ka bakam rio bale ban ya ki paiju pai Israel bado bale ula siuno yaka baino yaka namar ka jingshan ya jonka wan lada bakalam ka ba jendil kala pdiang pura ya utrai bad kam shimkwa ban ino yaka Naomi kala long kende ka badon ka sap ka bakar pam haka bad uble ula karko yaka bad ang yaka namar ba
pilong kabashania ngalabu jingmut yapi kai ka jingmut jomu balai ya ka ro bakala kalalong imei jomu davi ko himen ko para don kawai pa ka binda ka bangila ban yoi hangne u Abimelek ulang upa jong arngut ikon utunga jong Naomi haba wan ke jinga kindia haba wan ke nemsiniyo haga jakaban snap ya uble ula snap ya lade ula pindon kam ya ka bor perka jongu ya ka jingstar jongu bad ula rai kerki ya nilesh sha kari Moab haga tain Moab nama hang ne don nemsuniyo hando kibyang gabam gati kai ka bajia namar ka ta ke jingrai kerki jongu u Abimelek ulayap mahu bad armu ki konshin ramru kilayap hapo shiposne tenden ki jingrai kerki jongi kapen mensaw kapen jinjar yani bunsin ni rai kalam panjimut na ublay hoy une wa Abimelek ularai marway bad hapo shiposne baro lain ngot ke shinrang jong ki ingasem kila kalan dakaba ino tangki kinde hakiyin nanda hapo shiposnem kala jayu kila mina Bethlehem nanda ya ke nemsiniu omdonshu kila yo ya kabam kedi pahu pahai habangi koloi ban Aisha hapadengi jinge babon jai ladagi don ga mensiam ban Aisha shipor arpor dakaba yaine badutrai dakaba kongu ya utrai dakaba panjing mut na utrai un savandra biang ya ke jingkarku hoy bonsin ya ke jingrai jangi beriu ki bakala kayalam ya ki shaka jing sosi ladapi pedi ki ingas em jampiru bale bonsin ya kendo jinge de na marba ngim ju panjing mut na ubalai ngim ju yamil jing mut na ubalai ya ke jingrai kerki jangi kayalam bonsin yangi shaka jingjor shaka jing sosi lese kalaban long nagalyam jogi kon samla haba ki akando yake para samla kirai kerki haba haga jingrai kerki jongi bonsin ki pinmog yake kemigi pa ki pinmog yake himen ki para bad suki pasuki kensanang soto kata ka jingrai kerki kam shimla wanna ubale lese ka penmen saw yake ingasem ka penmen saw bad pinjinjari ka kur namar ki jingrai kabakerki lese ka laban yalam yangi shaga jingia shaga jingjad shaga jinglarai kumbala jia haki ingasem jamu Abimelek mau ulakalat baro armor ki konshen ramro kila kalat kata ka mod kane ki ingasem kala jotiao haba don shinrang haga da ki ingasem pilaban mudur don shu ya ka jing har pateng bar ka Naomi kala komno ya kita ki kon kende ki kon parsa ki lay pai namar don lachu ban ka ukon biang papin ap hadu banda shongka baki henry karu kala pen kala ya ka rukam im jonga ta ki ingasem karut namar ba kala dia ubale namar ba kala dia ubale nadu ka donu urjanga namar ba kala dia ki para brio kala yo buram kala yo jinkarko habaka koloi ban ino yaki bayin ba toin naka tain moa bad ka koloi ban budno yaka Naomi shaka rejongi ju sha Bethlehem ubale wala yoi hadu katno kane ka kende kala koloi ban shashito daga jing shisha kamdon jimman do ye karut ban bud ya ka Naomi nama kamdon kayingasem kamdon kun bad kila long ki baduk henry ka Naomi kam shimla perkat ya ki jingjingja henry kala dab daga jini kala perkat tang ya ubale
kalas naulam ya ka Naomi lada makaro kayi ino ya ka marwe manoban peipan ya ka Naomi kalayi ya ka kiau kurim jangga baru belai kula kerku kerhai barla kindi burom ya ka Paminda haka Bible ngidon kaweka kitab haka kerteng jangga Ruth bad haka genealogy haka jinya pateng janggu Jesu ka kerteng jangga la Ruth bad kala yo burom bad nak yingasem nakas nam jangga lammi Mesaya u Jesu kane kalau ke jingkur ko naga benda kito kiba koloi ban kongu ya ka sur janggo kane kalau ke jingkur ko ya ke ba koloi ban e dia u balai na do ka donu kane kalau ke jingkur ko naga benda kito kiba koloi ban e dia ki parabri ya ki marjan marpa da ka jings nawre bat ke jings nawre ko himman ko para tongin yo mensiam na kane banginum de ban rai kerki ye Henry wan hakata ke jing rai kerki ublai shimla ino ya kata ki ingasem barla kindi buromna tendeng ya ke jing bakala jongi laban penpe habangnya de badu balai ladangi penre ya ublai ulaban wanra jingmen jimba biang haki ingasem jongi hapadenge jing jinja nginde ben do jingkermen ngide balong kibayai yaisha badiyai na bad yaine badu balai Togin duai pautrayon shimdi purai kinga semjongi pautrayon penjarai ki singrai jongi badutrai penpelang yangi kikun ki bakensai hakamajongi kerai jisul karko kardok yangi pensle yangi penkandang yangi pelang yangi ikun bakensai jongi enyaro iautrai Jesus Christ Jangan